Ka Ri Bhoi Youth Organization ha ka jingïalam u President ba rangbah u samla Baiateilang Lapang ha ryngkat ka jingïasynran lang ki dkhot jong ka seng, mynta ka sngi ka 7 tarik u Nailur 2023 ka la leit ban jurip ïa u surok Umden sha Nongpoh hadien ka jingud bad ka jingujor na kiba bun ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ. Na ka liang ka seng ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba khraw halor ka jingsniew palat une u surok, ha kaba bun ki paidbah jong kane ka thaiñ ki la mad ïa ki jingeh da kiba bun bun snem. Ki paidbah kiba leit ba wan, kiba leit trei leit ktah, kiba leit skul, leit ïew leit hat, bad khamtam kiba pang kiba shitom, ha kaba la don ruh ki bym poi shuh sha ki jaka ai jingsumar lane ki hospital, ki la duh ei ïa la ki jingim tang namar ka jingjot rathai jong une u surok. Na ka liang ka seng ka la kyntu ïa u MLA ba dei peit ïa kane ka dong bad ka thaiñ ban pynïoh noh ïa u surok uba bit uba biang, bad ban rah ruh ïa kane ka mat ha khmat ka sorkar MDA ban ïathir ïatai ïa kane ka jingeh jong ki paidbah hapoh Assembly. Ka janmiet ngi kynduh iwei i nongñiah kali kine ki thaiñ kine shapoh, nangne na Ïew Mawlong ter ter shaduh sha Umden ei. Te ba ngi kwah kylli kylli phi na ka liang ka seng mo. Hato phi sngew mad jingeh mo kumno ne phi suk ne haba leit ba wan phi sharum shaneng lyngba jong kane ka surok? To ha kawei ri bad kane ka surok dei ngi don shibun kata ka jingeh mo. Namar naduh na Nongpoh haba mo. Nangne na Ïew Mawlong bad shaduh sha Lailad mo. Bad nga ïohsngew ba shaduh sha Umden ruh kumjuh hi long ka jingsniew namar na ka liang ka jong nga hi long nga kamai beit nangne na Nongpoh sha Umta ha. Te nangne sha Lailad ruh ngi don hapdeng ka jingeh kum ki driver mo. Shibun ka jingeh namar ki surok ki la dap mo, long ki la dap tang da ki siew suda, ki don rong shuh. Te long ha kaba dei bad kane ka surok mo, ki don ki jingeh haba ngi kit ki passenger ha ka leit ka wan ha ka jaka ba ngin poi tang shiteng kynta. Te ngi bam haduh katno, ngi bam haduh 1 kynta. Lada ngi poi, lada ngi ban poi hangne mo, poi na Umden, ka bam por ye, la kumno 1 kynta te la ban poi 2 kynta. To ke. Te ki long ngi don hapdeng ki jingeh kaba khraw ha kata ke. Te ka khmat ba na ka liang sorkar mo. Long kin peit lem noh mo ïa ki paidbah ki nongleit nongwan. Khamtam ïa ba ngi na ka liang jong ngi mo, shu buh la kiba pang ba shitom lei ong. Ka surok kaba long kum kane ka duk ka ram em. Ngi don hapdeng jong ka jingeh keng. Hooid nga wan wan skul kine khun ruh ong ngi don hapdeng ka jingeh namar ki khun ruh long ki thait ban shong namar ba kane ka auto long ka khih palat. Khih. Hooid. Te ngi don hapdeng jong ka jingeh kaba khraw keng. Te to khublei shibun mo. Te to ha kane ka janmiet ngi don ha kane ka lynti kaban leit shapoh Umden Diwon, ki Umkyrdong, ki Plasha, ki Purduwa, Kharpati, Umwang, Marngar bad Ïew Mawlong. Kine ki dei kita ki shnong kiba hap hapoh jong kane ka surok ba shilynter kiba ki paidbah ki la mad bun tylli ki snem ïa ka jingeh. Te ki don ka jing repair kaba shu repair malu mala lyngba ki maw. Te kaei ba na ka liang ka seng ka jong ngi, ka RBYO, ngi wan ban jurip ha kane ka sngi kaba mynta. Bad ngi la lap ba shibun ki jaka kiba don ha shilynter jong kane ka surok kiba la thliew bha ki u surok. Te hadien ba kata ngi la ïoh ban kylli jingkylli lyngba kiba shong dukan, lyngba kiba ñiah kali kamai, kiba shong ha kine ki shnong ter ter kumto. Te kaei kaba na ka liang ka jong ki ruh kum ki paidbah ki la batai ïa kita ki jingeh ka jong ki, khamtam kiba shong dukan hangto lada slap ka kti lane ka sirit um lut shapoh ki dukan ki jong ki, lane lada por barang pat de, ka wan ka pum pum ka tdem na bynta ka jong ki. Te kumba ngi la ïoh pat de ban kylli jingkylli ïa kiba ñiah kali kamai. Te bad ki ruh ki la pyni ïa ka jingeh kaba lehse mo ka lehse ka por kaban poi noh tang shiphang tang 20 minit hap ban por da ki kynta ban ïaid lyngba jong kane ka surok. Te bad teng teng ki ong ban teng lah ban slem skul ruh kiba leit skul. Te kim ïoh shuh ïa ka por kaba biang lyngba ka jingsniew jong kane ka surok. Te khamtam kiba pang kiba shitom lei. Ki nong mo, kiba lehse lyngba ka jingsniew jong kane ka surok lah ban duh noh ïa ka jingim jong ki ruh namar ba kim ïoh shuh ban poi kloi sha ka jaka jingsumar lane sha ka hospital. Te ka mad ka ïa ka jingsngewsih ïa ka jingim ka jong ki ruh. Te bad teng teng, bun kiba leit kiba wan lyngba jong kane ka surok ruh kiba leit bylla kiba leit trei leit ktah mo. Teng teng ka pang met ruh ka jrem ka met ka phad ruh lyngba ka jingsniew jong ka surok. ka jingkhih kolo jong ka kali shato shane shato shane kat da ban poi ka jaka. Te wat da nga ruh ïa lade shimet nga kaei kaba nga ruh nga la dep ban mad hi ban ïaid lyngba jong kane ka surok kaba nga ïaid naduh napoh Ïew Mawlong ter ter sha Umden kaba nga ïaid tang ym dei ba ngan man ka sngi ba nga ïaid hynrei nga ïaid teng teng nga sngew ïa ka jingjrem jong ka met ka jingpang jong ka met lyngba jong kane ka surok kaba nga la pynshisha da lade. Te kaei kaba na ka liang ka seng ka jong ngi ngi dawa sha u MLA uba dei peit ïa kane ka dong bad ka thaiñ shane ba to shim khia lang lyngba kane ka message kane ka khubor kaba ïohi lyngba ka social media kaba phin ïarap ban peit lem ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kaba mad ïa shibun ki jingeh lyngba jong kane ka surok ba to kren lem sha ka sorkar MDA ha ka jingïalam jong u Conrad Sangma ka NPP bad ban rah ruh ïa kane ka mat hapoh assembly lyngba u MLA ba don burom u jong ngi ban ïakren lem ïa kane ka mat kaba nyngkong haba ïadei bad u surok. Namar ba la bun tylli ki snem la nong noh la 10 ka snem tylli ki snem ba ki paidbah ki la mad ïa kane ka jingeh haba ïadei bad u surok. Te na ka liang ka seng jong ngi ngim don ei ei ban ong hynrei lyngba kane ka social media to ai ba kane ka khubor kan leit sha u MLA ba don burom jong ngi bad kaba ar kan leit sha ka sorkar MDA ba to peit ba to khmih lem ïa kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi kaba don hapoh Ri Bhoi District ba ki paidbah ki mad ïa shibun ki jingeh. Te tang kine ki ktien ba khyndiat khnang ba kiba pang kiba shitom kiba leit skul kiba leit kiba wan kiba trei ba ktah ruh kin ïoh ïa ka suk ka suk ha ka leit ka wan. Namar ba u surok hi u dei u budlum jong ka jaitbynriew ka jong ngi. U surok hi u dei uta uba hakhmat eh na ka bynta ka jong ngi ka leit ka wan. Te to shim khia lem lyngba kane ka khubor kaba ngi ai. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.